Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Na marga jing syak ta jur ki pait ba ka thai nongpo na jing lip boarding ka ba kha kapala bu jing habaro kiliang ka nongpo town committee kala yai biteng bandawa na ka sarkar jela bagadai ban bu no da ka kor penmi boarding ka ba khlan hado shispa laifu RKV khanang ban light na ka jing lip boarding ka ba kha bagi pait ba jong ki shnong ki ba ha ba po ka jing pait jong ka nongpo town committee ki ju ya kendu jing na ka por sa ka por kumban supun kan mau ka nongpo town committee kala dep ban pha da ka dorkhas sya ka sarkar jela nadu usnem arjar khat khandai baladon kam ban bu no da ka kor penmi boarding ka ba shispa laifu RKV hanongpo barla penti kinaru ban bu no ya kane ka power station ha kisnong dihar nrei kum balong hadu menta kane ka jing ang no ban yo no ya ka power station ka ba shispa laifu RKV kampat shimla urlong satya bat ka jing pat ka dei ya ginong shong shnong ka thai nongpo Hadin mangiru nagalian dini la persangon budin ya kami ka 132 kV power station kaban yarapan pentanya ke puan dengan electricity po nongpo dari hoi berkoi naga bala samit ru ya kene ka merdom haka Patrick Umaj ha power minister but immediately bakani ka proposal bigi kan urlong ng bakal niya back off ng Kristom jong officer dan ring isem ban bahaduk mental nak yang gomen kadang sitong ban penyo ya ka sanction nam tagan ni jindam ka kaban wanra ya ka power lani ka boarding electric ako nang po kamandik ban dia tengim song kiti nadu maintain barok sising ilai persyang hadin bangilayo agajitip ba ka jindam light ka makhap but men sisngi baru sisngi ni yo ya ka electric menen ro kadu sipeng sing yo nakadaw yo jitrot nakadaw ko sa mon guden banyo banyo keren bat minister di bopli minister aga jingbun kam impat dayo feedback bebiang impat la panai kan no ka asuran nak mentakan ka boarding electric so no ko la taru nilai persyang hi ban kontak ya i chairman jong ka MECL pong nikah dan agak yang sini ru persang ban guden la inform yang ini badla ya selok maki asisten yang ini deklarasi tu ba for the time being nilainya persang kumno ban terbit penbiang ya ke boarding lada ka put na sitai saneng di persang na po nihan dekataru kampat biang ka power ko nompo tingi mi lenti bana kalian jong chairman tunjuk ru di minister badon borom jingi kin pen urlong ya ka jingdon kam jok ka nang ko taun ni bro ko pat tunjuk ka district ban wanra ya ka neka 132 kV power station atau dihar ka ba la identify ni na kanya ka nabut dikine kaya de kubor yang ko ang solang upaya fungsional ba ngenong proyesya mat ban budin lang ban ay jing train lang baru kita mau sinong ladawan kanu kay jingdon kam na kumenta ban kumbek ikilain lani ban bu baik berhenti ya jingdon kam tentang ka jingtrang juga jong MCL